Batisi TV, lawan Rashipi daka Frank Yamaha, dan Maxi Sports Scooter Aerox 155. Kakertong jong kaseng BGP kakong dari kemen lingdo Marsilong menta kasengi ke hinyau tarik urempang arajar afulai kalalik tap kerteng yeladi hakmat returning officer ha office deputy commissioner ke Eastern West Khasi Hills district banyak kunya ke election na Mount Rashan constituency persya ke samut ke kertong na kiwei pat keseng sain partai habai keren bikalai partai kubuar kakong dari kemen kalai thu baka jingmi jongka banyak kunya ke election ke dehadian bagalai i ya ke jingduna ki kampen roy haka constituency ke bakadan. Kalau orang balada ke job, kan wanra ya ke yok kam yok jam, ke hospital cispa jing tia, ke government college, nang ta banyak trelang bat kipat ba, bat ban wanra ya ke kintai syakmat bagi nyang halaki jong ki kejap. Kabaning kong tam, kabanga ngami hagani kasain partai pemerintah hagani ka arjal kulai na ka lai pui Mount Rashan constituency. Kamin pun hi kabaning kong kadai na marba, ngalayu i ya ka jingduna ka development hapo jong kani ka Mount Rashan constituency. Kumba Niliyo isi saya tak jing sakden berkejing torti jong ke motorishan mentah kalau long syak bapalat teng ngamla bangan cupet tangki khmat ngamla bangan cus ngap tang laki syukor teng haban mi pertai mentah na ka benta banwan rai ke development hapo ka motorishan constituency kamaat kumbang niliyo sngo ha ka jela jong ka Meghalaya jungi mentah wat ka sarkar India kalau ailat ingi bangin equal kata Henry mangi pada hapo ka jela jungi ka sarkar jong ka jela kalau penmi mentai taki an jong ka high level 4 kilo level ngimdon syu kata ka jinglong equal hapo jong ka jela jungi nang ta ka balai ka thong jong ka long ba na ka benta kini kiyut mentah ka jingi i jonga bun ki bom yo kam yo jam bun ki khna samla ki bashuim ki bishim sang makia namar belai bakim yo kam yo jam na ka jing bom yo kam yo jam jungi kalau penlong iki bakin long no bakin spoil ya kajing im jongki teh rei menta ngakular pade lada ngan poi sekathong ngan wanra ya kata kajing yo kam yo jam iki kena samla namar kajing yo kam ring kena samla kam song etang ha kam sarkar rei kadai bangin yang lagi jongki kejat bangin sedang digino kijat kam kiba pen mi ha kajing im jongki kiba mangasni nangta kabalai kadai kata kaba ya kini ki bala ada bukti dah bu mati dah sarkar tengah kwa baya kini ngenang wanra kata ka development kamtam lar kumiki hospital mentangi dang dan tegi hospital ki barit hendrai ladangan poi ka thong ngakular bangan wanra ya kini ki CHC syaki ji spa jing tia bat ka kata ka wei ka point ka bakam kong san chu kalong ba ngan wanra ya kani ka government college kita ki degi jing dan kam ki bakongsan hawat ngalui i mentai social media bakila sapriang bha ki ong bahana ka BGP ka degi ta sarkar bal panjat ya kani ka jela jungi agar India hi bro ka wei hendrai ka wei ka content ka bangin lios ngau now prime minister jungi Narendra Modi ka content jungi ka bala ong ba one nation one India kata ka degi ka main point bakongsan kapil junga kalong bangin ya trelang bagi pajba ngam theu kita ki bakup shilling ki basam shilling ne kita ki baru spa hendrai ngin ya rengkat menta namar ka jing im ka bakong santam kalong bangin wanra kham tam ki kan thei shakmat na ka banta ban mi na yeng ban hab ban yeng laki jong ki kizat